take care or they will inform the police department. Ka MPCC ha ka jingïalang bad ki dkhot ka Executive Committee ka la shim ïa ka rai ban ai jingkyrshan ïa ka sorkar pdeng halor ka jingjia shah thombor ha Pahalgam kaba la shim haduh 26 ngut ki mynsiem balui lui. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi, u Joint Secretary ka AICC uba khmih ïa ka jylla Meghalaya, u Bah Matthew Anthony, u la ong ba ka jingïalang kaba kyrkieh ka AICC ka la shim ïa ka rai ban ai jingkyrshan ïa ka sorkar India halor ka jingïakhun pyrshah ïa kane ka jingshah thombor bad ban pynshitom da kaba tyngeh ïa kito kiba don kti. Ha kawei pat ka bynta, u Bah Anthony u la ong ruh ba ki phah ïa ka khubor sngewlem halor ka jingkhlad noh dang shen jong u nongïalam ka Balang Roman Catholic, u Pope Francis. Meghalaya, we passed a resolution on the horrific terror attack in Pahalgam against the civilian citizens, and we unanimously approved and resolved the AICC resolution to support the Government of India unanimously against this horrific terror attack and to take any actions against the people who have caused this pain and immense injury to the people of our country. Ka Meghalaya Pradesh